Hello, ba ïeit ba thoiñ jong nga, kumno phi ïa long? Nga ngeit skhem ba phi ïa don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah. Nga ngeit skhem ba ka kam ka jam jong phi ruh kan long kaba biang, kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih. Te nga ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, un ai ka jingkamai kaba biang kaba paka, ba phin nang ïaid shaphrang ha ka jingim jong phi ba man la ka sngi. Te khyndiat paralok nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, nga sngewtynnat ha. Wow, balei nga sngewtynnat? Namar ba ka long ba nga la ïoh ba ngan thied iwei i phone mo, kata ka phone kaba nga thied mynta ka dei ka Samsung S24. Te ïa kane ka phone nga la kwah la duh mynshuwa bha, hynrei mynta te nga la ïoh, nga la sngewhun jrut. Namar balei? Namar ka phone ba nga bat nyngkong ruh ka dei ka Samsung hi, namar ka dei ka Samsung A34. Ka dor jong ka ka poi 27,000. Te ka biang hi kane ruh, ban pyndonkam, tangba at least te long kumta hi mo, da ïoh ka kham, ba kham biang te long ka video ruh haba ngi shoot ne, haba ngi ring em, long ka long kham itynnad shuh shuh te, namar balei? Ka camera ka long kham clear ne, kham tip top shuh shuh mo, ban ïa ki phone ba kham rit mo. Te na ka phone ruh ngam pyrkhat re ban ong, ban pyrkhat ban ong ba nga leh kai game ne, leh kai ïa ne. Te nga pyrkhat beit ba ka phone kaba nga thied kan dei beit kaba biang ïa ka camera, te ka dei ban biang ïa ka, ta mo, nadong shadong. Te khnang ka long kaba jingsngewtynnat te. Ka long kaba sngewtynnat te mo. Te khyndiat em nga ïathuh ïa phi balei nga sngewtynnat bha ba ngan bat ïa ka Samsung. Namar ba ha ka jingim jong nga, nga ïathuh ïa phi, nga sngewtynnat bha ba ngan pyndonkam tang ïa phone Samsung bad ïa company Sony. Kine artylli ki dei kaba nga sngewtynnat bha ba ngan pyndonkam ïalade. Lada ki dei ki tiar kiba heh ha ïing ne, lada ki dei ki tiar kiba rit ba ngan pyndonkam jong shimet ruh, dei ki long tang kine ki company artylli hi. Te khyndiat nga sa pyni ïa phi ïa ka phone S24 ka long kumno. Lada ka itynnad te sa comment ïa nga, ka mut ngan long beit, wow, khublei shibun, khublei shibun ïa phi, ki nongïaroh ïa nga. Te ba pynheh khmut wan mo, namar ngam heh khmut re. Pynïaroh than te um long re. Ta kein kawei, sngewbha noh ïa phi. Te lada kam itynnad pat ruh sa comment hi. Te ma sngewsih mo lada phi ong itynnad namar shu ong ne, wow, kumei, nga la babe ba nga thied ïa kane. I'm joking, I'm joking, I'm joking. Namar balei, ha jingim jong nga ka long ba nga kwah ba nga pynsngewtynnat ïa phi mo. Namar balei? Phi dei ka jingïeit jong nga. Phi dei ka jingïeit jong nga. Nga ruh nga dei u ba ïeit jong phi. Tangba wat kylli samla re mo, nga la don. Te kiba pat don te sa wad noh, tangba dei peit bha. Wat ym peit sniew re. Ïa phi sa babe hadien. Mo. Ta hi. Te khyndiat nga sa pyni ïa phi ïa ka phone ka long kumno, te sa peit mo. Ta. Te nga sa pyni ïa kane ka phone S24 ka long kumno, te sa peit ba kane ka phone lem jong nga ka A34 ka long kumno, te sa comment ka best ka kham lah kano bad ka kham biang kano. Cita. Shabash beta, shabash. Peit, nga pyni ïa phi, kane ka phone jong nga, peit, ba nga pyndonkam, peit. Kane kawei ka Samsung A34, ka dei kaba nga la pyndonkam, la mynta la hynñiew bnai. Ta kane ka S22, o S24, nga la shu shim mynta ka sngi. Te peit sa kamera jong kane ka Samsung S24, kano ka jingtynnad, kano ka jingclear ba dei. Te ngan pyni ïa phi shuwa ïa kane ka Samsung A34. Sa peit. Te ka long kumno, peit kane ka phone jong nga. Te da ka jai bad phone ar ar tylli. Peit, kane ka dei Samsung A34. Tip top. Peit, kumto. Te mynta ngan pyni sa ïa ka phone Samsung S24, sa peit ma phi, te ka long kumno, ma, ka long kumne kein peit. Peit ka long kumto. Peit. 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 To. Peit. Kane ka dei company kaba shait thied nga. Nga nangne ba nga shait shim tiar peit. To, Samsung Rehan Mobile Care. Oh, Mobile Cafe, no, sorry. Mobile Care. Kane ka company ka dei kaba la ithuh bha ïa nga. La bun tylli ba nga la shim tiar na kane. Tang ka daw tang shu poi hangto, arsien laisien ki dang ïa tyrwa sha ïa nga. Te nga ong ïa ki khublei shibun. Dei lem dei. Khyndiat nga ong ïa phi balei nga shim ïa kane Samsung em, ka long ba nga try lada nga shna video em ka kham best kane. Ka kham clear bha kane, ka kham best bha kane em, te ban edit ruh ka kham tip top kane. Mat lei tang na ka front camera ruh ka long ka la best bha te, la clear bha. Te ba nga shim kane ruh ka dei tang ka daw ba nga kwah ban shna video namar ka jingim jong nga, nga sngewtynnat bha ba ngan edit kai video lada kam long kaba style ruh kein, hynrei ha nga te ka style, lada jong phi clear kaba style te. Sa ong hi nga kein ba nga style shuh mo. Namar ba ngam dei u briew ba nga pule ïa kane. Ka daw nga shu shemphang tang na ka memory la jong kane ka jabieng iba la ai i mei. Nga ta ka daw phi. Tang tai, tang ba tang kawei ngan sngewkwah ban ong ïa phi. Hashwa phi leh kano kano ka kam em, hashwa ban pyntrei kano kano ka kam, trei hok naduh mynsiem, trei hok naduh dohnud, khnang U Blei un kyrkhu ïa phi, khnang ban ai arshah to ka kam kaba phi trei. Kynmaw tang kawei ngan ong ïa phi, wat ym lehraiñ haba phi trei ïa kano kano ka kam. La i long mynta i barit ruh, trei beit. Namar balei, ka dei ka jingkyrkhu te phi ïa phi. Tang ta hi te, paidbah. Leh hok, trei hok, khnang ba ki briew kin sngewtynnat ïa phi, khnang ba ki briew kin ïeit ïa phi. Wat ym trei ïa ka kam kaba pynlehraiñ ïalade shimet. Trei ïa ka kam kaba phi kwah ban ïoh ka jingïaroh ïalade. Tangba ka jingïaroh jong phi ka dei na bynta kaba bha kein, ym dei ka jingïaroh kaba sniew. Te kynmaw ïa kata, kynmaw artat ba U Blei un don ryngkat ryngkat lang bad phi, namar ba kaei kaba ka sap ba U Blei u ai ïa phi, pyndonkam hok ïa ka. Wat ym buhrieh shadien. Te kynmaw tang ne kawei. Buh shuwa shadien ïa ka jinglehraiñ. Kynmaw ïa kata, buh shuwa shadien ïa ka jinglehraiñ. Ai shuwa kaba nyngkong ïa ka jingbha ïalade shimet, khnang ba kiwei kin sngewtynnat ïa phi, kin ïeit ïa phi. Te tang kumta hi kein. Te sa peit bha, te ïa ka video jong nga, lada ka itynnad, te sa comment, te like, te share, te subscribe. Te lada phim itynnad ruh, subscribe ruh ym lei lei re mo. Tangba to seh, nga kwah bha te ba ka poi ka subscriber jong nga kaba long la kiwei te. Tang kumta hi. Hynrei te nga shu pan beit na phi ka jingkyrshan, na phi ki paidbah kiba ïeit ïa nga bad kiba sngewtynnat ïa nga. To ai lang seh subscriber ïa nga kumba long nang kiwei, khnang ba ngan lah ba ngan kiew kham shalor. Lada nga don ha shnong em, ïathuh ïa phi. Ki khyllung ïa nga te, ne ba la wan wan nga te. Ki la ong ïa nga to seh pynring video, to seh pyn-act film lang ïa nga, to seh. Haduh da ngam lait ma kane ruh nga hap lait jubor, nga hap sngewtynnat ïa ki. Ïoh tang shi minit ruh ki leh kmen. Namar balei, khyllung te mo, te i ka dur la jong mobile. La sngewtynnat bha te. Kata ka daw. Ki ong ani nga la mih ha mobile, ani nga la ïoh ïalade hapoh film. Kata ka daw. Nga sngewtynnat bha ban don ha shnong namar balei, namar ba ki khyllung te ïa nga te ki sngewtynnat bha, namar balei nga long briew ba nga sngewtynnat bha ïa ki, nga long briew ba nga pynjan bha ïa ki ruh, ma ki ruh ki jan bha ïa nga, ki sngewsih bha ïa nga. Kata ka daw kein. Phi ruh haba phi leh kano kano ka kam, ïa ryngkat ryngkat bad ka jingpynïadei ïa ki khynnah ne, ïa ki khyllung ne, ïa ki rangbah ne, ïa kiba la tymmen ruh, ka ktien kaba tam. Wat ym kren thala re ïa ki, kren da akor ka burom, khnang ba kin burom ïa phi, khnang ba kin ïeit ïa phi. Te kumta kein, lada phi burom markylliang te kiwei ruh kin nang ïa ban burom, lada phim nang ban burom te mano hi ban burom ïa phi. Kata ka daw kein. Te im ka jingim kaba long sngewrit, im ka jingim kaba long cool, kaba long jai jai. Tang kumta hi. Khublei shibun, khublei shibun jar nguh, khublei kyrkhu ïa phi. Bye bye. Peit ïa nga seh, peit ïa nga te. Peit ïa nga te. Ïoh nga shi thap, peit than ïa nga. Da khap te khmat, ïoh nga shi thap. Like. To ai. Bye. Nga ruh nga la dei support trei, te nga khreh trei noh. Te ka por ka la ïaid mynta la 10 la tam. Te mo, bye. Te sa shem pat, te sa pat. Good morning all. Bad ngeit skhem ba phin biang thymmai kajih mynta ka sngi. Ngeit skhem ba ka jingtrei jong phi kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Tang kumta hi.